PYRTHEI nga SHUN Haman kalinti nga mat kajing mo nga kia step hinreim don bapay kajing imjong nga kajad kajing yap jingyet nga trace ni bagmi klem jing yaro uslabat kasni long jing ale paid ba ki jing u paid ba ki kren paid ba henreim don bas ngau ya ka jing yap jong amin siem paid ba nga kila paid ba henre nga khamarwe Kajing yap jing ye, kajing im kapin re mi we Nga khot henre kasur kalejar Kajing men kajngay henre kajing pangkama PYRTHEI nga SHUN Kapniaya kijing yam jong nga henre kam senggap SHUN Nga longu shen rang henre nga dong kajing yam Kajing yap kajing ye katya kamen siemen reyem don babna PYRTHEI nga SHUN Kapniaya kijing yam jong nga henre kam senggap SHUN Nga longu shen rang henre nga dong kajing yam Kajing yap kajing ye katya kamen siemen reyem don babna Kibriu kibetang Inya kajing ye paid ba Impetia kajing ya leha Kajing dom jing yar Kajing ya lejong Nga kalong jing yar paid ba Kajing kirmen henre kasngi kapenjar Ngait henre kajing jiet kakila jing yam Senggap henre kajing sengap kalong jing yap Ngayang henre kajing iyeng kajing yale Kajing yap jong amin siem kakiray paid ba Try lada don uwe bans ngau yang Haka jing yap jing ila da don uwe ban ya jing yada Ngayim kwa jing yaro ne burom paid ba Tang jing yale ban imbat jing yap da ka jing yar PYRTHEI nga SHUN Hinre ngayim syaban jahapo kajing yam SHUN Watla da kalinti kajing yap jing yar Ngajing iyak sakmat na marka mensiem kadang paid ba PYRTHEI nga SHUN Hinre ngayim syaban jahapo kajing yam SHUN Watla da kalinti kajing yap jing yar Ngajing iyak sakmat na marka mensiem kadang paid ba Kajing yale PYRTHEI kam snu henre nga dange Ta kasni kawe kan wan jing yar Baka jing yam jong akan kila jing yar